khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingkhang dam kaba la ïaid la shi bnai namar ka jingktah ka khlam Covid, kiba bun ki nongshong shnong, khamtam kiba duk kiba kyrduh, ki la mad shibun ki jingeh. La ha ka liang ka kamai kajih, ka ïoh ka kot, bad khamtam lei ban pyndap ïa ka ïing ka sem, bad kumjuh ruh ïa ka kpoh ba thngan. La sakhi ba kiba bun naduh ki nongmihkhmat, ki seng bad ki riew paidbah ki la mih shakhmat ban noh jingïarap, bad kum kane la sakhi ruh hapoh ka Laban Mawprem constituency, ha kaba u MDC Bah Mitchell Wankhar u la ïarap da ki marbam sha kumba 1300 tylli ki longïing kiba duk. Na ka liang u MDC u la ïoh ban sam ïa kine ki jingïarap sha ki lai tylli ki shnong, kata ha Lawsohtun, Bishnupur bad Lumparing. Na ka liang ki paidbah ki la pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa u Bah Mitchell. Ki marbam ba la ïarap ki long la u khaw, u dai, u phan, piat, mluh, umphniang bad kiwei kiwei. Kiba la ïohi ïa ka jingdonkam jong ki para nongshong shnong jong ngi. Na ka liang jong ka shnong bad jong ki para ba ïatreikam lang ba ïada lang, ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa i Bah Mitchell, iba la kynmaw ban ai jingmut bad ban kloi ban ïatreilang na ka bynta ka jingdonkam ka jong ngi ki nongshong shnong. Hooid, baroh ngi la kyrshan ïa i ha ka MDC, ma i pat kum u briew uba la kloi ban trei na ka bynta jong ngi, i khlem shong shakhai, hynrei i la ïohi ïa ka jingdonkam jong ki paidbah. Ha kane ka dei ka sien kumba ngi tip baroh, ka dei ka sien kaba ar. Te katba lah la ka jong ka bor, ba man ki shnong ki thaw kaba lah i la pyrshang ban pynleh ka lad ka lynti kine. Na ka bynta kane ka jingdon ka mynsiem jong phi Bah Mitchell, na ka liang ki nongshong shnong bad ma ngi kiba ïadon lang ha kane ka por treikam, ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa phi. Ngi ainguh ïa U Blei ba don u nongmihkhmat uba sngew ïa ngi ki paidbah, ïa ka jingdonkam, ïa ka jingjynjar jong ngi. Ban sam, ban ai ïa kine ki ration ïa kito ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot. Bad ngi la tip ha kane ka khlam Covid-19 mynta kaba la wan, ha kum kane ka por kaba mynta. Hynrei na ka por sha ka por ngi ïohi ba kum mynshem snem ruh i Bah Mitchell, iba long MDC jong ngi, i khlem ïeh sahdien ïa ngi. Hynrei i wan ban ïarap mynshem snem bad kumjuh ruh hi mynta u snem. Kiba don lang hangne, paralok jong ngi, Bah Paul, Bah Man, te Bah Ilam, bad kumjuh ka team jong ngi baroh kiba don hangne. Hadien ba ngi la dep ban sam khaw hangtai ha Lawsohtun kumba 850 ïing ïai, bad ha Bishnupur ngi la dep kumba 200 ïing ïai. Te ngi nang ïa wad kumne ki longïing kiba duna ïa ka jingïoh ba ngi ïoh ban ai jingai barit. Namar ba ngi tip ha kum kane ka por ngim ïa lait khih ha une u khñiang Covid-19. Bad ki don ki longïing kiba la jynjar shisha bad kiba wat ban bam ruh ka la poi ha ka por kaba khim khait. Te ha kum ine i por, hadien ba ngi la ïasyllok bad ki samla shnong jong phi nangne napoh Lower Lumparing bad ki katto katne ki longkmie. Te nga sngewdei ba ban leh ei na ka bynta kito ki longïing kiba duk bad khamtam eh na ka bynta ba noh synñiang lem, khnang ba kito ki longïing kiba duk kin ïoh lem. Kumno kumno ruh, lada kane ka lockdown ka dang don sa kumba katto katne por, katba kim pat ïoh ban leit bylla ban leit sngi, ine i jingai ba, to shim ba ine i jingai barit in lah pat ban pyndap ïa phi. Na ka bynta lada ym dei da ki bun taïew, hynrei katto katne sngi ruh shim ine i jingïasnoh kti lang i jong nga na ka bynta ba ngin ïaleh ïa une u khñiang Covid-19. Te ngam da don shibun ki kyntien ki ban kren, nga shu ai khublei ïa phi baroh bad nga kitbok rynriang ba phin ïoh noh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah ba ngin lait na une u khñiang jingpang. Ba nga kyrpad ïa phi ba phin bud ïa ki jingbthah jong ka sorkar ha kaba ngin ïadeng ka mask, ngin ïasait ki kti, ngin ïaleh ïa ki social distancing. Bad lada ngi ïatrei lang, baroh ngi ïatrei lang na ka bynta kane ka thong, sa katto katne por ngin sa long kiba lait free na Covid-19. Te khublei shibun ïa phi. Rocket. Alright, ini, rocket.